Kahinyo Trap National Youth Front, Southwest Khasi Hills District, Hakajing alam uba Shining Star One yang President, beruba Shimborlin Langti Secretary, Hakakat Pratarek Unai Lur Arja Arpsan, kila lej banyak kendu yo SDSEO jong Southwest Khasi Hills District, ban boot din yaki kam hakabaya day bat ban penti kena yaka jingshong shngan ki kena school, hakatega district. Habakran sikilat pathai kubor uba Shining Star One yang ulaong. Bakalabu ika jingkerpat bakatanat ka breakmi yaka pulia puthi bakan hab ban patha renti yaka jingshong shngan jong barok ki kena school, namar ka jingkiu palat ki kam sniu. Nalor kata ulaong ru, baka seng kala kentu yaka office USDSEO, badai ban pentri kam no mardor yaka jingdawa jong ka seng kata, ban bu no daki nong apahra hapalau ki jaka pulia, bat ban pen biang no ru yaki CCTV camera hapo school ni Shabar. Guan pada kendu hang dia po office jong subdivisional school education nagabanta kajing sengan jong ki kana apo school apo jong ka district hibur kawai nomor ba wi ki kisni ki bamata ki babun hi ki jingjia ki bajia ha ki babun ki jaka apo kan jong kari kasi jongi nagabanta ba kajing sniu ki bami nakawai kisni si kawai pat bat mentaru hagan kesni menta ngilwan budin yak ai gaban nakaliang jong kaseng kala wan gaban ajing tho hak arpsan trik jong banai baar jong nusna marja arpsan bat hagan ka por mentaru ngiwan ban budin nakaliang jongi kaseng knang ba nakaliang jong office jong ka education kan le ikban kam nagamenta bakan tha yaki school baro hapo jong ka district bakin bu yaki security card lane yaki banbu yaki CCTV lane baki nohikai kin pengor bha ha ke beder kat lem bat ki kena school ki ba po jong ki school ki jong ki knang ba ha ka por ba ki don po school kin long ki kena ki basngan bat kanom don kanu ga jingjia ha ki school jong ki amar ba anda la dep banjia kemat tuju la dana kalian jungi kum kini alam jong kaseng lani kum ki pajba nong sosionong jong district ba kindang le AA na kemata jong ki chenrei menta pade kadai ka jing kersutia na mata jong ki school hapo jong ka district bakin simkhia na kemata kane khnang ba na kalian jong ki kmi ki pa ba ki pa ki school ya la jong ki khun hapo school kandon kajing sengai nane kandon kajing sengai nang ta ba ha kapor ba naglang jong ki bo ya ki khona ki school te ngi kitu naglang jong kum kaseng ya baro ki school hapo la jong ka district ba kin sim bat kin pengor ba ha kapor ba ki khana kirang don hapo school khanang ba kanom don kanu kajing ja ka basnosi naglang jong ki khana school te naglang jong kum kaseng hagan ka por ka bamta ngiwan bat budin biang ya kene ka jing ajing tho ka jungi ha po jong ka office jong subdivisional school education hang ne po magruat ka dai ka headquarter jong ka district te nagaliang jungi kumasang kitangini banta nagaliang jungi bangiwan ban ai biang ya ka jing tha jungi ba kindai ban simkia mardor ya kene ka banta nomor ba hagine ki banai baladap imsimyo ya kanu ka report bagana galiang jok office kaladap ban trikam tegene ka podum tang ilong ban ngi hukum ya office ba kade ban le no mador na kata ka jingsan jong ki kana apo jong ka district ka jongi hi barokawai habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangibam dunaki eki batte kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus f ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya